Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju kyrshan bad peit ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Te sa shisien pat ngin ïa peit ïa ka report kaba dei mynta ka 26 tarik Jymmang 2020. Katkum ka report na ka WHO, la ïathuh ba ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang ha baroh shi tyllup ka pyrthei ki long 53,70,375 ngut, kiba la khlad noh 3,44,454 ngut, bad kiba la koit lane khiah noh 23,82,979 ngut. Ki don kumba 188 tylli ki ri kiba la shah ktah ha une u coronavirus. Kawei na ki ri kaba kham pawnam bad kaba dang lait haduh mynta na ka jingshah ktah jong une u COVID-19 bad ka bym pat don ïa ka report hapoh ka WHO ka dei ka North Korea. Te na pdeng kine ki 188 tylli ki ri, ki don katto katne ki ri kiba la palat ïa ka 2 lak ngut ha ka jingshah ktah jong une u COVID-19. Kita ki ri ki long kumne harum. Napoh United States of America, baroh kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 ki don kumba 16,18,757 ngut. Ba ar wan ka Brazil, 3,63,211 ngut. Ba lai Russia, 3,53,427 ngut. Ba saw ka United Kingdom, 2,59,563 ngut. Ba san ka Spain, 2,35,772 ngut. Ba hynriew ka Italy, 2,29,858 ngut. Te haba ngi phai pat sha ka ri India, mynta ka la don ha ka kyrdan kaba 10 ha ka jingshah ktah jong une u COVID-19, haba ïanujor bad kiwei ki ri kiba don ha kylleng jong ka pyrthei. Katkum ka report na ka tnat ba peit ïa ka koit ka khiah jong ka sorkar India, la ïathuh ba ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang tang hapoh ka 24 kynta ki kiew kumba 6,535 ngut, bad kiba la khlad noh 146 ngut. Ki katto katne ki jylla bad ki district kiba la palat ïa ka 2,000 ngut ha ka jingshah ktah jong une u COVID-19 ki long kumne harum. Napoh Maharashtra, baroh kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 ki long 52,667 ngut. Kata napoh district Mumbai, 31,972 ngut. Thane, 6,958 ngut. Pune, 5,996 ngut. Ba ar ka wan ka jylla Tamil Nadu, baroh ki long 17,082 ngut. Kata napoh district Chennai, 11,131 ngut. Ba lai ka wan ka jylla Gujarat, 14,460 ngut. Napoh district Ahmedabad, 10,590 ngut. Ba saw Delhi, 14,053 ngut. Ba san Rajasthan, 7,300 ngut. Kata napoh district Jaipur, 1,844 ngut. Ba hynriew Madhya Pradesh, 6,859 ngut. Napoh district Indore, 3,064 ngut. Ba hynñiew Uttar Pradesh, 6,532 ngut. Ba phra West Bengal, 3,816 ngut. Kata napoh district Kolkata, 1,693 ngut. Ba khyndai Andhra Pradesh, 3,110 ngut. Ba 10 Bihar, 2,730 ngut. Ba 11 Karnataka, 2,182 ngut. Te khyndiat ngin ïa phai sha ki katto katne ki jylla kiba hap hapoh North East India. Ka Assam ka dei kawei na ki jylla kaba kiew stet bha ha ka jingshah ktah jong une u COVID-19 kaba hap hapoh North East India. Kata kiba ïoh ïa kane ka jingpang mynta bad kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar lane active case ki don kumba 526 ngut napoh jylla Assam. Kata na ka district Kamrup Metropolitan 176 ngut, Golaghat 75 ngut, Cachar 34 ngut, ba ar ka Tripura baroh kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar ki long 29 ngut, Manipur 35 ngut, kata napoh district Churachandpur 17 ngut, bad na Imphal West 10 ngut. Te haba ngi phai pat sha ka jylla Meghalaya, baroh kiba ïoh ïa kane ka jingpang ki long 15 ngut, iwei iba la khlad noh, bad 12 ngut ki dei kiba la koit. Bad mynta sah sa ar ngut kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar lane active case napoh ka jylla Meghalaya. Bad kine ki ar ngut ki dei napoh ka district West bad South Garo Hills. Napoh jylla Nagaland baroh lai ngut, Arunachal Pradesh iwei, bad Sikkim iwei. Te lada ngi kheiñ lang baroh ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang napoh ki jylla bad ki dewlynnong kiba hap hapoh ka ri India, mynta ki la poi sha ka 1,45,380 ngut, kiba la khlad noh 4,167 ngut, kiba la koit 60,491 ngut, bad kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar lane active case 80,722 ngut. Te ki katto katne ki jubab ba nga la dep thoh na bynta kito kiba kylli jingkylli ki long kumne harum. Kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 napoh England 1,32,000, napoh Wales 11,706 ngut, napoh Jerusalem 3,688 ngut, napoh Japan 16,628 ngut, napoh Egypt 17,967 ngut, napoh Sweden 33,843 ngut. Te tang kine ki khubor, lada phi don ei ei ban kylli jingkylli sa comment hapoh kane ka video, ïa ka jubab ngan sa ai lashai. Te ngin sa ïakynduh biang sa lashai. Khublei shibun.